Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki clear nong sensyar jong ka hima sora kilasa ha ka umdum. Bat ki penpau ka jingsong lingo bahadu mentaru ka Khasi Hills Autonomous District Council kampat syamla ai sanat yu usim ka hima sora u badang syusha jet thamai u pai marrem dors im. Mentakasi ki clear nong sensyar ki lalait ban yakendu yu executive member jong ka tanat ilaka ban pan jing pensyai halor kani namar bahadu menta ki dang sa umdum balai ke district council ka penslam yakani. Buat UIM juga ilaka kolong keba tanat di santasi ya keba ila pular ban simkia bagi bernekap di ila ong bakin ya trace tom mentasi di page bit jamir kelak ban mi ba dar bakunu tinggi patip nak kalian juki tingkila asyur ini ba kila bande babhana ka bahatap tinggi ngisanya tang data anjing sisa ya keba mentasi nak kalian jong ki dong CM bacong UIM juga ilaka di kendiat belengi poi hakan kasi mamenta kalong ba hadin ba ipai pa nong song joka hima sara kilai kendu sibun kijinge kidan kisnong kiba kidang sudah panjit sardar bani rong basnong ki hapan yo sanat nusim Henry kemakalong do menta nomor ba usim jong kahima sara umpat yo ek sanat umla pan ai sanat tu ikirang basnong ek sardar di kalau penjek kendu jinge haduk kata-kata dah kajing bam yo sanat jong siem rang ba jong ke masyarakat di kajingwan biang jongi menta haji sang ilawan ka delegation presentation ilawan hak ki singi la arsin laisin sausin menta pat ngi hap wan biang namar bengi suthu ba ka pressure no pai ba nong song jong ke masyarakat ngila shuyetem yo u pai ba nong song jong ke masyarakat bonum kiu hi daladi sedi namar kumba pitip hi ka hima sara ka badan ya ka apor ka burom game kwa ban wan ban kia lumpai ba hang ni banyawan dawa sanat hang ni ti gia simkhia hi kila simkhia hi na kaliang jong ki kli nong sensar ki badan ha ka hima sara hi berakwe ti ka jubab ka bangi ngin ai supai ba menta kalong ba tang kata hi ba usiam ban uiam jong ke ilaka kin simkhia ka ba de ba kan ka benta di ngiya ap ya kata like nang ta ti lada kamja kanu kanu bahana bahatam kata kasong sakarai pai ba nak kalian jungi tinggi mlasu ban nang ongkum nukum nuru sangut rungut ti nama kahima sara kata kalah he ti kidan pat kibalade banyele sadar kinele sadar kumno kibalade banyejit mo kin banyejit sadar di rumah asnong kinum kin long su banjit tamar ba kilatip ba najit pat long ri namar ba pat yo sanat sim mlak te ban ai sana pia pangiwan hangi ngis nguthu pa kini ki ong ba kinda review kinda page pha kata kada ke jingkrang ke jongki ti nda ha bangilai keren bah biang mentan paderu ki ong ba tongin da trishitom pi kani ka pelong yangi ka himasara ba ngisa ha umdum ha ke sisa namar ba katkum kariti ke dustur ka ba dan ha himasara ngila pendap nadang serong kuma pitip kuma pi tinre ka jingslam pat ha kani ka jing ai sanat jang district council ti kasong hakipat ti dei halor takanong remba menta kasingi ni poi hangi de klik nong sensar namar ba kadi kaji kedu ciki joki pat nong songnong joki masarahi brakoi ni labu ki cingkili ki kita ki kendon mo kendon hi ki long ba ki hapyat katkum ka act 1959 ndre mangi ka himasarapat niat beda ka paragraph 3 jong ka succession appointment and successions of the chief and hetman act 1959 hakaba ki customary practice kin prevail katkum ki jing practice jing hapok ki hima ilaka tingi ngiya hangta hi jing sisa te kini pada ki ong ba kadan ka lapses of procedure lada kalong kumta nga kwa ban ong kum ne namar ba ka kentin hima kamdan hi kidan betang ilaka di haki ilaka berobor kidan kiserdar tenre sim ship tem dan kidan betang ilaka de kataruk la de kalaps lese kala bandai ba kanika 1959 act ru ka kalaps ka babun la daya contest kimat kan drong kakam tenre
ban su shania abai tang hanta kamlong te nomor ba ka district council kadai ka nong pei nong i ka nong ri ka nong dai ka riti ka dustur jong ka cak tu kasi jongi kham tam hakima ten rei kani ka isi ka pemerintah kalong ba kadai ka bakhlan kam dei coalition mo kadai bitang nak kawai ka parti kadai ka isi ka bakhlan ngatrai kanda ai sanat ru kam dan jinge telada ki ting edu kata taban ai sanat tebeli kim ai no taka professional sanat pi bakin sayo ban devil pada hapok session nakalawan ken telada ka lada ki sngo baki klan hi lada ki klan ke kom perkhan kamdan jinge ban ai sanat kamdan jinge namar belai ba umdan ba kontes ha ka bede bakan ka kamsi ka dorbar hi kelasai yo sim jagi masara bat penskan da dorbar ha kalai trik na ba khatwei ba liu la deu sim pura ajing si sau liu la deu sim ilek la deu sim ilek kabasa amanta kalong ba satang kasanat na kadisebuse tengah ngai skam ba UCM badan buram UIM badan buram tangi laka kin pendap ya kene kakam sibet janmit lani hakno ko por kabaki kilas ngo ba deban ayak sanat pa gila banyak keren sibun namar ba ila ong hiba ka kerki namar ba kidang dan skiwi pat kiban nang yerung hapo ka kamra jugi ti ngi kami banyak tai ba bat ka syukurman ba kani ka isi ke pemerintah kan sampai bah ya kini ki prosedur ki ba laps bahkan amen no ya kani ka 1959 act